Iro itrai para banget shoban ai kan jing hikai ngakwa ban pentip yang sepi bangidan ka ying jing duai hang ni hajiaw lan snalin gi penduai gi bapang gi basitam bat kamtang gi penle ka jing plapop gitu gi ba syate syakum hakim jinglin gi basni ku makiat udrox ka jing im aurea gi jinglin ban pat gi film jaklia ke jing bisni gi jing pihon gi jing bam yama ginu gi ba pi syate wan gi present tangin penduai fi bat gi penle ka jing plapop ba kum juru kani ka Prea sentah ni hajiaw lan senin ka dairu ka shlem ai jing hikai ban penlong senran ba pinlong nak ki senran jong Jesus Christ ti ka kubur ka bangan ai mata mestap kalong ba manga mapi ngila ban long kita ki nong job kum ba ujab u Joshua pila dang ilat nak kitab u Joshua kalau nong ka bakat ar kat kabanyau hadu ar pusau pini hang tu la tho kisim ki bala syajab hau Joshua udai ubaladan ringkat bat Moses badu Joshua ula juyo hikai na Moses ula judan ringkat bat Moses bat share kata kawai ka point kabut balada Joshua udai ban job wahabdan lang bat kata ka kenhun ka bajab wahab dan hakinong yalam ki balayalam yu ki balayat ya kata ka jingjob bat ulai i uladan ringkat bat ki pimla ban long nong job lada pia khle lang bat ki briu ki basha job pi u Joshua ula job hadu kan utli pina puli kat khat ka ba ar pusau kal nong ka ba khat ar lai thu kumni kisim baro lai puwei lai pau wei madu Joshua la job hadu lai puwei ngot kisim maka kwa bani tu ping ni bau Joshua ru la job iki anakim pi ka best plat la da pi puli kan ka Bible pin tiplet nganong fi ya ka ka history jong ki khun Israel ya ka ka ban yo la da pi puli dal di ka danlut hang ni ki anakim ki anakim ki de ki giants ki bai tu ki de ki ratba ki anakim ki bakrau ba bagi kun Israel kim long ai kar nyang renyat barki le sila dagi kun Israel matapi pat hadu mentaru kindan ruput te hangi ukasi la jerong palat hari kini ki anak kim duna ya ka kandai put dan isi pau put kini gi ramha bau Joshua la job kai kan kata ka success story jong u Joshua kumbang ong pi u Joshua la dan lang bat Moses la yo ki jing hikai ka baar u Joshua amdai tang ba u dan lang ba u Moses and u Joshua ula yo ru ya ka ketien na ublai te ban long ki ba job dan kam ban yo ya ka ketien jong ublai pat ublai wang kumni yo Joshua nadu tangi ne puli na ki kitab Joshua kal nang ka meningkong khat kabaning kong ter ka jing ben kre ban let shiliang ka Jordan tin dala yap Moses usyakri utrai ula kren hau Joshua ukun unan uba usyakri Moses udaong pi udah kren Moses usyakri utrai ula kren hau Joshua pi si ngong pi dei ban yo ya ka ketien utrai Moses syakri janga ula yap namar kata tu yang tu let shiliang ka Jordan mami bat uni upat ba baro syakata kari ba nga ai haki kun Israel kan kat kata ka jaka baro baka pojat jong pi kan yu ya kata ngala ai hapi kumbang ngala ong hau Moses nadu kari klau ba uni Lebanon jen hadu ka wa Euphrates kan kari ki het baro hadu ka duriau ba syapang sepni kan long kaput jong pi an am dan wei ubala ban yang hakmat jong me baro kisngi karta jong me kumbang ala dan ringkat bau Moses kum tangan dan hameru ngan am ino ya me lam ni ngan am kentat ya me pat ulai yo ya ka ketien na ublai pi bun sien mentangi gibriu yo ki ketien jing pensiap tiang na ki ketien social media na ki ketien jong gibriu ma ngim juyo ya kan ka ketien jong ublai reu Joshua ngan pia bola dan bau Moses ulai Moses ru yo sngau no ublai kum ju Joshua ru ulai yo sngau ya ka ketien jong ublai ba pin job para banget pimdai ban snap i ketien pensiap tiang
Bakawan nak percaya, oh komni kumta, oh pinsa syak job, oh pinsa komni dari pa piyo ya ka ketin jong belai kadan ka ba ka ba kham nap ban ya wat lam ar liang serti. Pila puli nak city Hebrew, lenong ka ba saw. Khat makhat ar ter kong. Ka ketin jong belai. Kalong ka ba ka ba ki, ka ba kham nap ban ya wat lam ar liang serti. Tau Joshua la yo ya ka ketin no blai. Mdai tang kata, Joshua wang kumno yo khat ka ban ri ko ang pen klan bat pen slur bahaya ledi. Namar men yo men pen yo benta ha uni upat ba kata ka ri. Bangala semai haki kapa jongki ban ai haki. Tang ba men long uba klan bat uba slur bah. Pet arsien uban. Wang men long uba klan bat uba slur. Wang no pen klan bat pen slur bahaya ledi. Nang ta ha ba arsien wang tolong ubah klan bat ubah slur bah bamelak ban sumar ban le kat bakum ya ka hukum baro bau Moses usyakri jonga ulah hukum yemi wat paino syakaman lamni syakadiang bamen yok man bah kat syaka bamelat wat ai bakan ni ka kitab ka hukum kan jakno nak sintur jong mi hendrai man ya perkat ya ka senyasi kenang bamen yok sumar ban le kat bakum ya baro belato haka pi Joshua uyok ya ka ketin jong ublay am tang bau yok ya ka ketin jong ublay ndrai ulayok skau do ublay bau long ba slur bat ubam pai seni ka diang sakamon ubam pai sakamian sakadiang sakamon bat no bat kenang bau lak ban le ya ka hukum ka bala tho ka kitab Joshua uyok nak ketin jong ublay Joshua lapan ko ngu ban le ru para mangit mentangi dan ka jutang ka batamai uji sukres uang ngam simawan penduk ya ka hukum neringawan ban pen scam ya ka uji skres ulaban laban le ya ka hukum am tang kata ula kam pen krau syusyu ya hukum yok pi ong banga keren manganang ni hari uji skres uang no ulawan le lut ya ka hukum baro am tang kata ula kam ban raise ya ka bar jang ka hukum wan da ka jing ai ka hukum kawan Moses ndai ka jing ai kawan try kamut ladang idei ban job para banget Im syuk hako hukum im haka jing ai bat ka jing ai kapan la ai ban khamle khambun ki badan haka hukum nuksau ji sukres uang kumno uang la ka da jika hak jong pi kam tam ki parisi ma kadai ban tam ki parisi kamu mut kumno ji sukres uang haka hukum ko ong men am klaim man am tu men penyap kita kidai mo kidan hadu sipautli ki hukum ndrai menrikut ya sabat petang si sajan kimani henry uji sukres wan ban penrak susu ya hukum uang kumnu uang lada me pet supet ya ka kentai draba me supet me ko abrai malak kelim ukam ra susu te ukam pen susu ban ya ka hukum nang ta su uang lada haka hukum thok banam me penyap ndre uji sukres uang la me tang su isi u para marjan jong me malak penyap haka hukum dan kam tang ban mani haka si sabatan sangat jan rai haka jing ai dan kam ban mani u blai nadu si ningkong hadu si wanyo fisai para banget ta takabut ladang ikwa ban yo ya ka jing job ngidei ban yo ya tau mensim jong uji sukres uban panla engi bangi mlek syuk tang dakado rengi le utau mensim ladan para banget daka jing ai jong utrai man la ka step ngong ifi nadu mandi la janlong mandi hadu satadi ne do dan kiski ki mames ngam jupep ban ai kani ketien jong blai fi ngayo bet ya ka jing job ngah keren ya kani em dai syu tang ban keren ya fi ketien jali jom ne ketien ke bamlong praktikal kala ban long para banget let's see dan pedang jong pi pilinggo pi ong ani tang ban puli kot baru jenjar man la kaski hari ngam hang ni ngau tu para banget ngam simra jack LD ngakwa ban pen i example namar baladangi kaya ka ketijong blai kadai bandan bat ka example ru kadai banlon bangan uksa rai ka culong banga kren teori dan jingmut rai pidai i para banget ya kani ka jing sisa ba am manga syu rai dung mensim jau trai ketijong blai ka ong na ka siting nong room bala dau tau mensim jau Jesus Christ bala pen mi pat ya Jesus Christ lagi bayap la dau tau mensim dan hapok ka dono jong pi pen mi pat ya pi na kata ka do ka bayap mun ai ka jing job halor ka do kado nganong para banget kay lek persyak yo mensim kado kam kuak ban puli kot ba kado kam kuak ban keren ye ke YouTube kado kam kuak ladang iya tak kado nginom la rai ong lada piat dau mensim
Pinum pendap yang kata jing kuak jang kadok. Kadok ka kuak ban tiak ski, kadok ka kuak ban le iki bam sengau tenan. Pai ude bet ujab ya ka dingim ka tahu ka dok. Ka diem ka klan baban bam dok. Ude bet shaban job you golet ujab ya using ru udah klan babam dok. Pi ka tahu ya ka dok yang ka flash jungi. Tegi di ban saknar man la si am da ka jingla jungi rei da ka bangi pen kan mau bangila dan ya uman sim bakut bala penwi pat yang ya Jesus Christ ni bayam. Pi ka aibor kan ni para banget ngamla ban ong pi ladangi kwa ban em ya ka jingim ka bajab ngim dei ban siap tiang ru try ulong pol lagi city Timothy ka ba Timothy iwei nyo kau ngomnu kau bam sim la ai ngi uman sim jang ka jing siap tiang rei jang ka bor jang ka jing e jang ka jing kan atkar sengap Teka mut dah uman sim jong belai di ban memorize ya kan ketin jong belai di ban eat ban puli ke kini ketin jong belai kan long ka jing ba mi ngi pan thamai no ngi berat no iki jing mat negatif ki barim dah ka ba replace dah kan ka ketin jong belai ka ba im pi uman sim jong belai uman sim belai wiat ya kita ki mama ni yo belai uman sim ka jing sya uman sim udi bandan bat ka jing sisha lada pi su puli ya ka ketin jong belai pi tiplet kelam uman sim jong belai kamla ban ajing im ni pi Hiap dan kam syaban yok ya nu mensim jong belai. Bau ni mensim jong belai yarap ini ban puli kini ketin jong belai kalong ngira kani kadai ka ketin jong belai ka badan kau kadai ka bakham nap mani ka wat lam ar liang serti. Pi ki wat lam mensyua ki ki bakhya. Ki balak man ra tu ka wat lam ban dia lek tama kat ban pom kadai ka bakhya dakan nar daka ayu ki dei ban long ki balak kilan onong fi ki bakhlan ban kilan. Takum juk kani leka kam kia syuk bani kata kau wat lam ka paham kam dap lada pira ya kani dah dok beri dah jing start beri pimla ban pandan kam ya ka kia palat pin satai hari pol wang ha ka city ki Ephesus nang ban riu pindah puli ong to ra no ya kata kau wat lam umen sim pat kau wat lam umen sim ha tu pila dan ya umen sim ublai pol wang to yai pendap da umen sim jong blai balai bala dangi dap da umen sim jong blai ngilak ban ra ya kani ka wat lam jong blai Pi buat ki beri kiat dekat jing siap tiang ta. Kim rak ya kawat lam. Kidan kan kawat lam. Kim lak ban pendan kam. Kim penmelian kan orang fi namar belai. Kim pat sotu ya mensim jong belai. Pi dan kam ban yo ya mensim jong belai kan. Pi lara pi yo kan pi naman tat ban puli. Kin wan ki jing elek. Pat ki tma ki bahap ben elek. Ki de ki ladam dan tma mut mdan ka jing kerku yang i. Ka jing kerku kadai ha badan ki tma. Joshua haba ulet ban elek tma mentangi melek syut tma syuk ban ong dakawat tak ring elek tma ya ka bakenjam simpul wang ka jing elek tma jungi kam long syuk ya ka do ya ka snam ha ka jutang ka batma rei kalong kita ki bor jong ka jing dom kini lagi kam jor syuk namar pimi ite ya undang syun ubadang la ban i ka do la tep lupa ban prepare rei ya uni undang syun bakenjam sim pim lai i pila ban i tang da ka khamat ka bakenjam sim Pitara pisha job baik namar balai pimdan lada pimdan yang mensim jong balai reu pol wang bagi jingilek jungi kamlong ya dok senam reu wang pilak ban job kita pi Joshua job haduk lai pau wei ngut kisiem Balu alek ilek temai gitu ki jayan gembong meneu job baik judan kawai kasien kabaram namar bau Joshua udan ya mensim jong turai umpet sedih ka diang kaman umpet senu pen surau udan ya ka jingdan rikat jong bulai manga mapila dangi dan ni ka jingdan rikat jong Jesus Christ sangi ni surau tu man kasi bau mensim bakut UM apa jengi bau Jesus Christ UM ka dok nut jengi bagi let nang ni saka jing try sanu sanurung ira yung mensim jong blengen job bat ngim dai syuk berata mangi mani ha si sabatan kembali ki jiu macua ringi mani yo blai ha mensim bagi jing sana duk ski kong ha duk ski duk ski utrai ha duk ka ski ka banyau ha duk parak hat ngon pi ngim mani malah si 24/7 dai tangi yo job ngim ya sudah ka job ngim ya tak ka hukum ngim ya tak ka jing ai ka hukum kalong tang bangin mlek itu gi hukum rei ka jing ai kapan la bangin lek lot ya baro nang pi kam palat ban ya ko hukum dau men sip jong tera ba Jesus Christ ulang ta ulang kenya uba janai no bala dap lek lot te ula dap job mau ngi long tang ban syuyat bandan ka jing ya dai batu ba pi igin job bat pin job ya ki baro ki jing pen shoy ya ki jing shapting ki jing kuslai ya ki jing kerdu ya ki jing pang ki jing shitam ki baro pinom kinom la kini ki wan ka jing shitam ru kinom la ban penduk ipi
ban syakri ulai pindan ka jingkaman bat pin ki oh yaro utrai oh ngasho ban karan yang ni ka ketin jong utrai para bangai ngala pendap syadu mensim jong ulai mdai bang syukran ya ping ni ketin jali jom takada kalau ka ai bor bai pin amar ulai ngala syok men da ka jingai ai jong torang abang da ka jingla aldi dai dau tau mensim jong Jesus 8 4 ulai rap yang ban syong ban duai ban kirang step ban puli ketin jong ulai baun ai yang ban kran ya pi ban ai mensim ngong kalang kala ban kalong ka bejop Namar uji skres nuan syawir taka balang ka bajab. Unwan syawir taka balang ka bajak kut. Uji skres ku ketijong blai ka ong tulong pigi bajanai kumba kupa. Jonga bah benang ulong bajanai. Uaya ka ketien ngong. Lada uaya ka ketien mod hukum un air ka bor ban le umta. Lada ong tulong pigi bakut un air ka bor pinlong gi bakut. Tepara banget lada pimpat yok pediang. Ya kan ni. Pikwa ban tip kam banyak kumdu ban yok kan ni. Wan ski prayer center. Syem yo ni mobile number. Setek yang ha WhatsApp. Lani ha pilak ban text gi message ru. Nama tagaburam jong utrai yaro utrai.